Jingpule na kitab sikharia nong yuthu lupa, klanong kapapra kat kod arpo hado arpulai. Trai kipa ong kumni, kipa benriu wat kipashong habun kinongba kinyawan, kipashong ha kaway kishnong kinlet ya kendu ya kiway pat da kabaong, ya nginyalet bak ben kirpat ya jingsbun Trai, pat ban wat ya Trai kipat. Bat Baroh kinjubab, hoot nga nganwan. Bun kipat benriu bat kijat benriu kibadon bor kinyawan wat ya Trai kipat ha Jerusalem. Bat ban kirpat ya jingsbun Trai kipat ong kumni. Hagito kipor shipaw ngut kirangba na Baroh kijat ktien, bat kijat benriu kinbat ya uju na kajankob da kabaong. Ya nginyalet lang bat pi na ba ngila iohsngew bau Blei udon ringkat bat pi. Ktien jong Trai. Kasam prapu hinyo kud kod iway hado hinyo. Uyawe ieid yela kanongba balaseng halor ulum bukhud. Ukam sungo bha ya ki kerdop jong kazion ban ya kanu kishnong ujakob. Hasngap ya ki kibadon puram balayathu shaphang jongpha kanongba Blei. Ngan ken ya ka Egypt bat ka Babylon hapdeng kijat benriu kiba ithu yenga. Ki Philistia ka Tyrus bat ka Ethiopia kinlong ki khun jongka. Baroh kin khod mei ya ka Zion namar Baroh lakha haka. Dei uba halor tam uba pinlong ya ka kumba kalong. Trai utho kerteng ya kibriu kini ki khun jong ka Jerusalem hangta Katba kishat kynrad phalong ka ieng jongi. Ka gospel kat kum Lukas ka nong pakhandai khot sanphuwe hado sanphu henriu. Katba kisngi kinang jan haba uya ujisu ansa shimno ashabneng ularai benlet cha Jerusalem. Ulapha kinong lam ktien hashwa jungu tikilami bat kilalet ha kaway kanong red Samaria ban penkre na kabenta jungu. Henry ki Trai nong kimtre ban pdiang yu namar kapaw shai ba umot benlet cha Jerusalem. Haba ki senran jungu ujako bat uyones kila yoi ya kani kila ong. Ko kynrad mikwa bangin khod ya kading. Nabneng bantang du yiki. Ujisu ulama yiki. Bat kila let no shagaway bat kashnong. Ka gospel jong Trai.